Away ka Meghalaya State Olympic Association ha kajinge lang bat katanat sports and youth affairs mentaga sngi kala penlong ya kabenta basaw jong ka Jingmareh Marathon ka bashipho kilometer kablas dang na madan first ground polo ya kane ka Jingmareh la play da umentri katanat sports and youth affairs uba Shakliar Warjri bat layat lingbay ki buon ki jaka ha Shillong ya kane ka Jingmareh la sedang na kagiat baningkong jong ka Jawaharlal Nehru Stadium bat la penkot ru ha kane ka ju hi ka jaka ikong Isawanda lalu Director Katanat Sports and Youth Affairs ilaya don lang ha kani kasngi. Kinong job ha kani ka Olympic Day Run. Kilayo padiang ya kapisa bat kisernot ha ka program Sam Prize kabla long ha SSA Stadium. Government nak yang department nak kapor ni Julia ki babun mungkin ki events mungkin ki mo ki sports ki bangin kentiu bangin ai kata platform nak kamta ki kun samla ki jungi hakaba kinla bakin le kam bahas susu ka sports tekan ni ru ka dikawin ki platform bangi kerman baling baki ni ki marathon lan kini ki sports ka ba mangin nak keling ka government ni organize baling baki ta ki sports bangi organize kan ka platform ki bakin nak kam ki susu shalom